Yeroi try ngai kulai fi we baro haga kerteng ke tiang tam ke badan botam ke jong try unong penem jigi u Jesus Christ. Tadeng tang adap ke jingkemen sisa ke jong try. Ban yo ban pla ban ya thu ya fi ke tien ke jong blai ba ke khubor ke ba try udan na ka benta jong pi haga ne ke sngi. Tadeng ta ngasngo kemen ya ke blai le ke jim jong fi ngada sngungu sisa ya ke blai sisa unda pen pau ya kata haga jim ke jong fi ha ka ne ke sngi padeng ta habang mut kren ni ke khubor trau ai ngai ne ke tien bang ngai kan dolong jingker khu ya fi iwe baro ngai la sngi menta ngi la ya hau ne snam ubat mai bang ngai menta ga ke sngi ka balai ban lagi kan mau ke sngi ka balai kan mau ke ne ke wei ba ke sngi jong ke jing mi pat ka jong trai unang pen em jing Jesus Christ lai sngi lai met udan haga kendo ba gom tau la mi pat ban ngai ke ne ke sngi ke balai ke sngi ke bathiang ke sngi ke bang nang kamenta ke jing em ke jong fi ke jing thang jong ki senran baro ke kala ban ke jing thiang bat ngi ba ke jing yam ke kala ke jing rkhe kata ke jip tieng kawan na se kata ke jing kemen ke jip tieng kawan se ke jing shilor kata ke sngi ke bo trai mi pat bat ke babel ke thu ngi langi plien wianes ke nong ke ba ar ke khot ke bening kong ha ka balai ke sngi te kaladon ke jingkhawai Nongkhryiem hakana gelelia ha ke sngi ke balai kaladon kata ke jingkhawai Nongkhryiem hakana galilaya ha ke sngi ke balai tang sngo menta ke sngi jong ke jingkhawai na ka menta jongi iwe baro badeng ta ke tin jublai ke thu oi ba ka wan kala lut ha kata ke jingkhawai henry try namar budan ha kata ke jingkhawai ulale iki kamba bat open kala ya kata ke syakawan ba open kala ya kata ke jing leran sya kata ke buram ya ke jing thli open kala sya ke jing dap ta da jing susi open kala sya ke jing kemen ai ngo yo ble kene de sngi ka balai ke de sngi ke bu trai le ki kamba ke im jong fi ba ke kata ya pendap hai le de ke tien ke jong ble bu trai upai syakri ke jong ban pendap itu ki kra ki bathli da kata ke ba ke sngi trai ong ye phiru pendap ha boro an riusngi boro an riu teli ni ki sngi jong kata yo pendap da ke tien ke jong ble ke tien jong ble mo ka pendap boro an riu teli pendap tadeng ta ba fi pendap ha ke sngi ke banyo ke de sngi jong ke jing yadi ha ke sngi jong ke jing kemen tadeng ta ko am nong fi la da pila pendap baro riu teli ki sngi ke sngi ke banyo fin ibi ki kamba ke jong ble haleluya tadeng tam de tang riu sngi re boro nyu sngi pin long mi ki priu ki badap ke da u trai tadeng ta ngai trai ke khu ye fi ngai un pen kalai kata ke jing blat sya ke jing thiang un pen kalai ke jing thali sya kata ke jing dap ya kata ke jing sngo shep tieng mo ka yeng ka sngo shep tieng sya ba kalut ka wan jing klam ran re habo trai udan pleng utrai shim la e no utrai shim la ple ran wala da kampat dei ka pori uban le ru le ka le no hi sngo ba ap shua mangan sale kamba an nga sngo trai am un le ka le ka kata ka kamba ka na ka benta jong phi trai ula ban chin sya ka main ke jong ma Jisu ang ni wang kumno. Kini ke kemi kelawan. Kau kini ke yeng kelalud wan. Tiha ba kelalud wan. Ke kemi Jisu kelawang hu. Kim don wan syu. Jisu lang ka ngadon ka mayu bat pha ku ke breu. Kapor jenga kampat poi. Utra wang kapat poi kapor. Ya ka bangan le e. Rei namar ba uyoi. Ya ke jinget juga kemi. Ui ba kini ke kemi ke shania lut hu Jisu. Ui ba ta ka yeng ro ka don kam sisa. Ya ka ta ka kamba u Jisu u klem pentut. U klem ong ani ngapak de kapor nganum lek ngasale ada kapor utrai ule la kalek no mar ko la don sya ke jingker ki kalau don sya ke jing don kam ha kata ke sngi mar bu utrai udan ke jing khawai ula le ya ke kamba tadi entala Jisu udan ke jing ke jong pi ko amnong ke ni kapor balada utrai usngo kumpat de ben lek ro un lek no namar ba lada fila don kam sisa un lek no ya ke kamba mentahi ha ke jing im ke jong pi kenapa ni ke sngi tapi don kam sisa ke jing rap am pilong la kut khat ke jing jong la kut la sisa kan ni ke sngi pin i ke kamba ke jong ble ta kada what ju artatin what ju ngusi what ju fly mo try bangi syakri u try ki kamba u try u bale ki kamba dai pi wen pendap ke tin jong ble try wong no pi wong no kan ma ni ko wong no ki slai ke don no fi lam ne wo ship tiang wa what slai wa pi ya lam ki om ngalong lam pi lam ki wa kan telap pi fiat lembaga ding kan ameng pinameng deleliru lembaga teli ding kan melaban jelia fi marnga ngalong rengkat bat pi ong trai wat slai ulam o ke jingerap o ai ketika man ke jo ya ke bong bat ketika jong fi wang ke jingerap kawan nga ubri un le ayu fi tadi ta wat juk slai ke jing eng jong fi utral de kular ta wang wat hanga fi borok batai ki ke jingket
ngan penjam ya fi wat selai wang ngan ai fi jing jak thai tadeng ta la fi la poi sha ka por ka ba kim khat ka ba kut shisha trai wang ngan pen em fi tin je blai ka ong kita ha ka por ka ba kut ma utrai le ki kamba la ka ni ka sngi sha ka la dei ka sngi ka ba kut ka la lut ta ka wan ka la kut shisha re trai un pen mi de ka tmai ha ka jing ka jong fi ka ba kham bang ban ya ka ta ka ba men shwa o ka ba kham thiang ban ya ka ta ka ba jumat ba shwa ka de ka ta fin da lengo ai ka ba blai un le ba de ta ma phi ba mat ya ka ta fin sno tho ba de ta ma phi ka ba yo i ka ta phi nget ka nget tan ka khui fi ka ne ka sngi unang ai bor fi ba unang le ki kamba ka sngi ka balai ka de ka sngi ka jing mi pat ka sngi ka balai ka de ka sngi jong jing pen kalai ka om shi ka wa hallelujah pen kalai ka jing jong fi ya ka jing e pen kalai sa ka jing ka khu ka jing ya pen kalai sa ka jing em ngi de duai ka ne ka por menta trai ka khui fi ngi de duai trai ngai ngo em ko pa ka ne de ka sngi ka balai men le ki kamba nam tan ki khon ka jong me para baki ki la khot yam me ha ka jing em ka jong ki ko trai da lei ru ni ki khon ki nam yo le ran ka de ka sngi ka balai mala mi pat si sha ko trai mala yap ha lom jing tap mala don lai sngi lai mi re ha balai ka sngi mala mi pat ta tra ai ngo ba mala mi pat maka don ka bor ka jing mi pat trai ba trai nginget man ki khon chame ro ka ni ka sngi man pen mi pat ki ko trai ha don ka no ba te khom la ka don ka no ka trai ka ta ka bor ka jing dom ka bor bom man ka bale don bor ka chi em ka chi man ta ka sngi kan like na pin da mi pat ha ka jing pen thamai ba ha ka buram ka jong ble hallelujah ko bo jisu la mi pat ha ka met jong ka buram ma bhi man ta ka sngi mi ha ka met jong ka buram ka jong ble ka ting shan ka chi em jong fi hallelujah ba ne ka sngi ka balai bo try pen ka la ka ni ta ka om shi ka wan bo try pen ka la jing thiang e fi ka ne ka sngi pi sngo ba thang e o try pen ka la jing thiang on pen ka la ka jing em fi ka ba thiang si sha hallelujah ba fin yo di ba ki wei da kin yo mat ka chi em fi nong ni si sha fi thiang hallelujah ngad ruai ngad kar khu fi wadom slai try pen ka la jing thiang me ka jing thang ka jong fi on pen la jing em me ka jing yap ka jing dom si ka jing sai ka jing te jing khom si ka jing lai lo hallelujah on pen tulun yo mau khang ka jing em ka jong fi le utrai le ki kamba wat ju khu slai hallelujah utrai un pen em un le be ka kamba kra fla jim wa judo jikraman ai ngo utrai ba ne ka sngi ka bo ble la bo ni kaman ni shat kaman ma ka sngi ka ba thiang ni jim jong fi ta jesus ni dwai ai ngo amen amen hallelujah praise the lord trai ka khu vi menang ai bor vi menang le sibon ki kamba anwar new trai ngi ki shakri udai u miracle working god blay ubale ki kamba khle sibon trai nang ka khu vi ngen sai shampat amen